Kanegde ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule Daud Richmond Kharlukhi. Kimat bakongsan jang ka khubor benta ka step. Ka jingelap election na ka benta basan jang election chika Lok Sabha kalakut no hanen ka janmiet. Ka jinget have vote kan long lasai ka sngi. Menteri rang ba ka jela Meghalaya ulaong ba ka sarkar kala itho ya ki jaka ban pentre kam ya ki project bapher. But ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences umyam kalapan long ya kalumpong ya mirjingmod balatip kum ka Agrivision Conclave. Ka khubor ka babniya. Ka jingelap election na kabenta basan chaki election chaka Lok Sabha kalakot no hanin ka janmiet. Hashwa bankut ka jingelap election lasaki baki kertong bat kinong elam jong ki sengsen perthai bapher baki layalap election bat kring ya kinong tap vote. Ka jinget have vote na kabenta basan jong ki election chaka Lok Sabha kan long lasai ka sngi haki South Kundai tali ki constituency badan haki hinreu tali ki jela bat artli ki union territory. Haga jogo por ki election ki yang dorbar thawan ki jela Odisha kan long lasai ka sngi hiki life santali ki seat na kabenta ki yang dorbar thawan ki jela Odisha. Hinreu spa kandai pusan ngut ki kertong ki akun haga ki election lasai ka sngi. Ki jela bat ki union territory banyo ek jinget ha vote lasai ka sngi ki kenthop ya santali ki seat ha Bihar kawai ha Jammu bat Kashmir laitli ha Jharkhand kawai ha Ladakh khat laitli ha Maharashtra santali ha Odisha khat southli ha Uttar Pradesh bat nyotli ha West Bengal. Ha ka benta ba hinreu jong ki election chaka Lok Sabha ka banlong ha ka arpsan terik mentau jemang praspa prap kundai ngut ki kertong ki don ha ka jingya kun. San pupratli ki constituency kinyo ay kajingit have vote ha kabenta ka bahinreo. Na kabenta bahinreo jong kajingit have vote ka Uttar Pradesh kadai ka babon ki balawan ban thap kerteng ka bapoy south pa anyo photli ki jing thap kerteng na ki khat south li ki seat. Bot sada ka Haryana ka bayan lais pa anyo photli ki jing thap kerteng da ki kertong na ki photli ki seat. Ka election commission haga jing khanra pisa bat kiwe ki jing penbiet ki brio haga ni ki election kalakot sha ka prahajar praspa prap kundai klor tengka ka jing yolum da ki election commission. Ka election commission ka ri kliyatho bagi jing penbiet ki kenthop yo drugs bat kiwe ki jing di penbuat. Kat ba ka jingelap election kadang jorbha haki babon ki benta jong kari ka election commission ru ka khmi bat pet ngor bha ya ki jing persang ban penbiet ki nong thap vote da ka pisa bat kiwe ki ru kom penbiet. Menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad Kongkal Sangma nin kesngi ulong ba ka sarkar kal itho ikijaka bakumba arpsan akar ban pentrekam ya ki project bapher ki batmu ban penitenat bat pen keluat ya kanong ba Shillong. Balasan ran daki he na katanat PWD katanat penroisor bat forest bat environment. Menteri rang ba ulalet jengok bat jurep ya ka office PWD ka Phan Nong Lat Park ka Brightwell Bungalow ha Barek ka Anjali Point bat ka Polo. Ulang bag sarkar katmu banchna ya kijaka ya kejat kapak bat kijaka penbernya kenang bagi nong shnong kinyo kambon kajaka ban penjathat bat penpengat yaladia. Shosho ulang ba ansate ya ki museum bat kiwe ban peni ya clarity baru spa ka jela Meghalaya. Kani ka khubor ka wanchapi naka Akashvani Shillong. Ka lempung ya mirjingmut ba arsngi balatip kum ka Agrivision Conclave kalakut na hanin kasngi ha ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences ha umyam. Laple jingmut halor ka rukom rap ka baperkhat na kabenta ka por ka bansawan kanang banla bansyanya halade ha ka pangmi ngi kilom makasang. Lawan ra ru ya shispa lai teli ki paper wat benya da ginong yashim benta na kalengari. Menteri Ketenat Animal Husbandry bat Veterinary ke jela Meghalaya uba ALHEC ulang kongsan haga jingelang penkut. Haba ajin keren uba ALHEC ula keren sepang ki jingthong ki bakongsan bat ka jingla banshalan ya ki jingthong ki bapher. Ka Indian Council for Agricultural Research Agricultural Technology Application Research Institute ne ka ICAR Atari ha umyam kalapan long yak annual review kam action plan workshop ba arsngi kabalkot no hanin kasngi ki start science bat ki khle jong ki khatsan tali ki krishi vigyan kendra na Meghalaya Manipur Mizoram Nagaland bat Tripura kilawan bane shimbenta ha gane ko workshop le kran chapang ki ai kisim jam ki banchim halor ka jingkala ka jinglong jingman ka sun baneng
Profesor P. Singh bat Dr. A.K. Singh kelakran sepang kilat terekam hakarap karyang ki badan kam na kebenta kathan chtelam mingi. Ka kenhuan Meghalaya Together kalapenlong ya ka Life Skill Development Program ka baar ha ka Laban Assamese Girls High Secondary School Shillong hanin kasngi. Kendai teligi skul na kanong ba Shillong kele shimbenta ha ka ba sanpu prangot ki kena skul kele ojing hikai ha ki benta baper. Lai jing hikai lor ki mat baper kum ka jing bate kapor ka jing long nong yalam bat kiwe. La sami ki kusnam bat kiwe ki jing ai shakinong ya shimbenta. Ya ka lumpong no senyang ya kesnam la penlong ha ka kyang nang ba Government College Jowai hnen kesngi da ka jing tmu ban pesngutu igi brio syapang ka jinglong bakong san ban no senyang ya kesnam. La penlong ya ka da ka Kerman Foundation rengkat ka jinge trelang bat ka Hawa Hoi Social Development Society ka kyang nang ba Government College Students Union bat ka Civil Blood Bank Jowai. Dr. P. Shilla ibadai Senior Medical Officer badai kami ke Civil Blood Bank Jowai ilaong bakakam le isnai kabakor dortam kalong ban no senyang yala kesnam kerang bakan long kejingarap ya ki breu ki beren kam ya kesnam ha kapor kabakerki. Arngot ki breu ke layap ha baga taksi kabakiet ya kinong jengok kai perthai kalahap shkawi kawa ajan singtam ha kejela sekim henin kesngi leitho ki pulit. Kawai kelong yang basan ngut kitkot na Kolkata kadang wan sha Siliguri banlet sha Gangtok bat kani ke jingja basngosi kelaja hakawa rani kibriau kibla klat ki kentop yau nongnya jokne ka kali bat iwei ba shonglang hakane ka kali ya kibla mensau la penkit no sha kawai ke District Hospital Bahajan ha Singtam bala phapa de ki sha ka Central Referral Hospital ha Gangtok banyo jing sumar ki pulet kidang penlong ya ke jing toket ban lap ya ka daw jong kane ka jingja accident ha kawai ka jingja basngosi kawai ka bus kale kendo ba ka jingja accident ha ka district Kokrajhar ha ka jala Assam nin gasngi ki khubor ki tho ba khat prangut ki breu kale mensau ba la penket shaka Kokrajhar Medical College and Hospital na ka benta ban yo ya ka jing sumar kane ka jingja accident kalaja ha Serfangguri bat kane ka bus kadai ka barang wana West Bengal ban let Guwahati ya ka daw jong kane ka jingja accident ompat la ban pentikna ka hadu bengilayo ya kane ka khubor ka jingplo ding kalaja nin kano apai sngi ha kawai ka jaka ai jinghikai computer hasil char bat kane kalawan ra ya ka jing snoklumar ha kane ka than belatip kum ka Shillong pati kane ka yeng bala kemding ka dei ga basau mala bat don ki khna ka bala sakut hapo ki khubor ki tho ba kane ka ding kalaja ha kapor badang yat ki kelas don na pedang ki khna pule ka ne kapor ki bala pen pra ya ki jingker ki jing hangyet bat hiar no chatrai kinong penlip ding kilawan poi bat kilala ban plat em ya ki basakut hapo kala shimpor bon kenta ban penlip ya keding ya kedaw jong ne ki jing ploding ompat la ban pentikna hadu menta ka kenhuan kinong bishar na ka yeng cari behedo hakari ke Supreme Court kala menjor ke jing terwa bantung sa arngut kinong bishar kata ya ke Justice Sushmita Phukan Khaun ba Justice Mitali Thakuria kum kinong bishar balatip kum ki permanent judge jong ka yeng cari Guwahati High Court ya ka jing menjor la ai daga kenhuan kinong bishar ke Supreme Court bakenthop yau Chief Justice ke India D.Y. Chandrachud Justice Sanjeev Khanna ba Justice B.R. Gavai Hashwa ban penkot ke kubora ke nega step sesisen kimat bakongsan. Kajingilap election na kebenta basan jog election ke Lok Sabha kelekut no hanin ke janmiat. Kajingitep vote kan long la syai ke sngi. Menteri rangba ke jela Meghalaya ulong ba ke sarkar ke itu ke jaka ban pentre kami ke project boper. But ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences Umyam kala penlong ya ke Lempung Emerging Mod Agrivision Conclave. Bat katto ko kubor kalakot ang nga step kabalawan chapi na ka Akashvani Shillong. Hakapor prabajeng neso baga Delhi Station na gabanta ka kubor gaktin hindi kabanbod ka kubor hakaktin pareng hakapor prakat san minute. Ngipen kan mau pikinong ngap bah hakapor prashteng na nga station pinyo ay ka Northeast News. Kapor menta kala janda partat prabaje.